Hagapor Kapatisi TV. Pulit MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Hagapor aduna hagano phaisni jongasni thoding kata kakhat pradrik unai tung arajar alpusan utrai jong kuwe kedukan hapulo lalap ya ke airbag rongyong kebadan hakmat dukan jong u kumtau la pentip syaki pulit trafik kebadan hapulo bagi trafik parik la pentip syaki pulit kebadai pen hading kat tu kani por lawan poi ki pulit Pynlip bom niki bom squad haringkat ukso sma nak benta ka jing singa jong ki padba ki pulit kila khang lenti ya ka surok banle syaka ninga jaka bal beki nyoru banle ya ka badan kam hadim lada penbit penbiang ya ka jinan kam kila khwai ya ka nika pla bantes dan ayu hapo kat bagi pulit kidang Trai ya ka kam jongki lawan mi weu khna samla ubri Trai jong nika pla ban pentep baka de ka pla jong u kumta ki pulit kila pha shim ha u bagila pha bun ple barkila baha ki benta basalo karan kajan hendre shapo par kidan ki song kibla suba bakila bande uganja nikinja drug kumta kila pentip shaki pulit jong ka anti narcotic task force bakin wan ban pet lagi ni ki song kide ki ya ka bahadu bami kide ka khubor ompat la ban pentik na kide ki song ayu namar bakim par pelit